jing Paul si Ephesus kalau nang kebesan yang dekat ke bakat kenda dekat ke bar huai ke balong ke jing plet jimut jangan ke jing study jing ini ke por ke mentah. Da ka bay kran perlok ha ki sam ba ha ki jingirwai ba ha ki jingirwai ba ka jam Mynsiem da ka barwai ba ka ba kan ot da ka download chong pi ha utrai da ka ba aingo hala ka sngi na mar ki e baro ha ublay ba pa ha ka kerteng Jesus Christ ba utrai jangi da ka ba ya kongo perlok ha ka jing shapting ya u Chris na ki ni ki light li ki di khot nga lawan ra ya kan ni ka phang pedeng jaga jing study ta sha kan ni ka way ka phang jaga ni ka subject kata ka long ki so ki ba ladap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jingmane jong ki dan sau tuli ki so ka ba ki ta kin ki ba ladap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jing tingnya phai minta ka way hadin ka way phat uso ubalai ba ki baladat nak de Mynsiem bokoi ki pynmih ka jingmane ka long ba ki aingo ya ublay uba ukpa ha ki por baro but aingo you blay kat kum jing kai jeng ka ktien jong blay ka ya thu ba ka dei ka man ka jong ublay shangi ki balong ki nongbot ki jong Christ Jesus upol kan shai kan ya pon kong tesning nang besan dekat bekat perang ngakan nga jubo jingket mau dengong ni kan ke jing hikai ke jong I senior pastor jing ni elite pastor jing I hikai ba ikran bo ni ke subject jong jing aingo juang barabor ba lada kelumlang ya kata ka jing temu jong ka jing em ka jong ukristan kan wan ha kan ke wei maka jing temu jong ka jing em jong ukristan ka dai ken ya ka ba un aingo halakas ngai amen ban smongo yo blay haki aka baro kam tam lay chapang jung ka jing ai ka jung u Jesus Christ ka jing ka jung ka pen pau kan ya kata ka jing krau jung ka jing ai ka pen pau jing krau jung ka jing ai changap jung pe akan mau sa abakran chapang jung ka ni ka Mynsiem jung ka jing ai no dan we pramen ba nakalong yung langsam jong ki kilaya ta ko ya ka jing accident la dan na pedeng jong ki ken ke bala klat no de tang iwe de ti an la da kingot but katu kat ne pat ki bada dua dan na po ki hospital but ki badang sha sumar long ba ba mangi ngila let ki bangin snowlam ya I hari pitip ki baja yo nga I know you play la sha pengen kelapan ban da ki kitin apa yo nga I know you play bau tinjo yang ling baju kan ni kejing syam jing kendo hang ni kapan pau ya kejing krau je kejing ngat kejong kadang kami ngi ki breu kan ki balong ki nombor jong Jesus Christ je bengin em ya kejing em je kejing ai tang mangin la ban ai ngo kum no kan akum kita ki por akum kita ki situation akum kita ki jing kendo la ja ba mangi ngim long kan ki bala sak pendap dan Mynsiem jong play mga pingila ya ke bengin aino you play akum kita ki por ha pedeng je giding penkiang ha pedeng ki sya ki batar ki badong ya ke jing jang pi de tangal ja ba mangi ken ngila aja ka yung Mynsiem you play ka jing jing halakas ngai